Pialong ki prolog prajor ki ba jonga kalau gajing keman ga bakhrau si sien pat ban kan do biang ya phi hakan ka por khoplai shibon ba phi pet ki video ki jongi hakan ga channel na ka por sha ka por hakan ka por ba mentang ni kran shapang kane ka jingkeli ka ba pon ki jukeli la se phiru philakeli kata kalong ba ukan u ya shong ba no habau adam ba ka em ki don tang laingot ki khon kataru ki khon sinrang sudah Yetip ye kerteng ge jongki ukan baru abel bar kumjoru uset kage jinggeli menta kalong baki ni ki khon ke jong adam lada kila shongkurim ke shongkurim batno kenthop ye ukan hatu shongkurim bat la ka jong ka para ba la ki jong ki para lada kalong hooi hatu kata kam de gasang lada ki shongkurim bat ki wai pa ke jinggeli kalong ki wanna kita ki kenthai kata ka dei ke jubab ya kaba ninja wat hagan ni ke video ko bamenta te hagan ka por nginum shoba taista mo tong ne ya sim ka ni ko ba ngala sim ni ko ba dan kan mama phiru kan sim ka ko ba pe ken ga ka bang batai mangaru hato yo kadai ka bakla kadai ka por ngi bangin pe haba ki nong yalap haba ki nong batai ya ka ko ba ki batai tung ye pe la tho ne am ha ko bible ya kata ne yo de bu batai bakla batai kulmaro to hakan ka pol mentangin na poino siya ka ka phang kaktin ga jong beli hi kaong bau adam bar ka em kim shim don tang ki khon sin rang kim shim don tang lai ngot ki khon si phin lengo phin kuno ko ta don se ka taru haga bible to nya pa hang ne mo ngan pin ye phi a to pa ka to ka kitab genesis kala nong ga basan ka dokhat ka basam kaong kom ni Berkisni jong Adam hadin bola penkha yo set kila long pras pa snem bola penkha ki khon sin rang bat ya ki khon kan thai kerkhot ka basan ko ong shu bat kisni jong Adam baro baula im kila long khandai spa bat lai post nem hadin kata wala ya u Adam u im kano u khandai spa lai post nem bala ong hang nem de ba tai manga han ka ong ka tin ka jong blai kalau nong basan de khot basau ba la pen kha wala don ru shibon ki khon sin rang bar ki khon kan thai kata ka shibon ka de ka no to khain ma phi khan dais pa lai post na mu im te mon dur hang to sa ki khon ki siu ki babon motor sa ki khon miao sa ki khon khnai ni ong sa ki khon ayu Kandai spa lai post dem Genesis kala nong basau kada khot ka bakhan ri singap ngan puli ki ongum ni kumta ukan ula lekno nakhmat utrai bat ula shongdu hakari not chapang mingi nakakper eden bat ukan de ula itho ya laga tanga bat kala pun khon bat kala khayo ina te udang thau ya kanong ba bat ula khot kerteng ya kata kanong ba haga kerteng u enok u khon jong o kadang ka wai ka lan hang ni ka kentien ya ka ba mi dei ban pe kata ka long ba ukan de ula itho yala katanga bat kala pun khon bat kala kha ya u enok pi ka ni ka lan man ta ka ba ong ula itho yala katanga kai shibon ki jubab ya ki jingkeli ki bangela kali habong itu hang de kamur ba itu samla kamur ro ba itu kamba itu sharum shaneng ni ke paramarjan marpa ye parlok porjor kamlei ka ta ga jing itu hang ne kamur ka jing ya shong tanga kamur ka jing ya shong lo kum ta la panan kam hang ne ba ukan de ula itu yanu ula itu yala ka tanga kata amli bo ong mangama tho han ga tien ka jong blai ola itu om ya ka tengah ri ya la ka tengah ka tengah ga jong u pinga super khat mangaru lada ukan ulai shong kurem wot ha ga to ko por kano phi ka brio ko ban tre ban shong kurem ba unong pen ya brio kadai am
Handai ula itu ialah katanga kapapan pau hang ni ba ula pet nang to tang marway ula pet ru bat la katanga ula pet bat la katanga bat ula ya syong bat ka kumbau je syong ken namaru di utengah te to man ta ong ma phi batai ma phi ha ka comment section phi song tho ko lo syapang kan ni ba ukan hatu lai syong ko rimban to mentang la ya syam wa adam barka im gidon kon kanot wa adam barka im kimdan nang ki kon sinrang hanrei kidon ro ki kon kan thai ki babon bat ngila ya syairu ba u kan we syong ko rimban no dan bo abel we syong ko rimban no hari ka wei pat gajing keli na thai ka nang mi hi ka long ba hatu la dai syong ko rim bat kala jong ka para hai syong ko rim bat la ka jong ka persaksiu ajong ka persa hatu kata ka long mo ka basniu hatu kata kam dei mo ka pop hatu kata kam dei mo ka sanggama larangi perkhat nakane gar pop perkhat jong ni menta ka long ho oi hari harami phai pat sya ka tu ka por ka ben shwa ni i hang ne ba ublei ka kom ka jing batai na ka tin ka jong blei hi kot ba ka long ba empat don hukum ha ka por tong nya pelit biang na kot ba mo nya pen Penginya pek ya ka kitab Leviticus kalau nong ka Arab ho ka khot ka khanyo bala ongkum ni bar haba ubrio u da shim ya la ka para ka khon uk pa jong u lane ka khon ka kame jong u bar boyo i ya ka jinglang khut jong ka bat bakaru ka yo i ya ka jinglang khut jong u kata ka long ka jing bangman e to otno yaki hakmat upai ba jong ki ula pen pau ya ka jinglang khut ka para jong u bat un kut hi un kit hi ya la ka pop boleh khang persya bang ini syongkurem bat la ka jong ka para tenre ki jingkeli ka long ba balai ba blai usha yaki khon jong adam bar ka em ba ke syong si para ane ke syong si yeng si sem kata kami ka jingkeli tinggal masuk thu ya kan ni haba blai ula ai yaki hukum ula ai ho Moses Pi ka de kapor ka jengai bha na kapor ka jong adam bar ka em na kapor ka jong u kan u abel u set hado ka de kapor ka jong u Moses kibrio ha ka to kapor ke na bon bha ha ka ne kapor thei ha to kapor ke dang don tang khin diat kibrio bar ka pum ke start sans ri ong ba ha ka to kapor ka ba men shwa ha barang duna kibrio ha ka ne kapor thei ba ka to ka genetic confusion ka genetic accident haga genetic pool kampat don nama balai dang duna ki brio rekan nang bon ka jinga to kho kasnam kala jur palat hado bom itho ithau sho bakalawan ra sibon ki bom sotenat nama kata ka daung i mandala poi ka por ka jong Moses ba oblei ula ai yakane ka ai ula ai ya ka shifo hukum ru ha ka to ka por tengah thai phila so thu em ya kata Tengam tip kada gajing batai ka jonga kat no piso tho bar kat no piso ya ha hari ngana batai kat kom ka bangai i nga so tho na ka tien ka jong ble de to hado bangi gendo biang ble kon khu ya phi i wei pe i wei khu ble shi bon e